Eh, Paul, ïa ki mi tu. Em ne chong o, me wan. Wan ke la lum. Le ne nang chong ke. Ta. Le the ïoh bun jingba jukhat eh. Chai te nong khnai mai. Le the ïoh sngewsih me pun. Tip sene. Tip ri ar khada me. Mar khat nem ta ke kong me yam. Ju kynmaw ne, i por mynshuwa. Ba dang chong nang sah lang wa ka bei u pa. Ju pan pisa ka bei nga u la ïaw ne. Mynta em ïoh ei pisa ïa ka nong. Tang em ruh chrai em ruh tim ko nga. Mynta poi katne wan. Mynta thoh mri ka bro. Sdang ko nga tim, sdang ko nga tlar. Mynta em ïoh u pynda pynbiang ïa ka. Sei wi le, ju pyrkhat u por dang chong lang dang sah wa ka bei u pa. Pan pisa ka bei nga u la ïaw. Ong ka bei ym em khaw ym em jhur ri ha ïung ne. Em pisa 2000 eh. Eh ïa ka bei 1000. Hi ma ïa nga 1000. Hun mai ko mynta em tim mynta em chrai ko nga. Mynta poi katne wan. Mynta chong wa ka kong me. Pan pisa u nga 10000 ne mynta thied phone eh. Kat um ïoh ei ka. Ong ko ïa nga. I leh kwah me u ïa lait kwah me u ïa jngai mo. Hon pia tang 10000 leh ïoh pisa me ruh ei nga u thied phone no. Ïoh khie me kam me. Nga thoh bro da wi. Te daw ïam. Ong ko ïa nga iwi leh na. Lada kwah me chong ïa sah wa nga. Te lada ym ïoh pisa me. Pan i pan ram pan na ka bei u pa me. Te bun pyrkhat na. Pyrkhat ka bei la u dok. U pa la u dok. Te nga la man khon u dok. Ma pan ram la lino ka bru ïa nga. Ma ong ïa ka bei leh. Kat u sngewsih ïa ka pli. Neibhah kwah ki ruh ïoh sngewsih u khon ki. Te ka ruh im ka hei duna wan. Ïer ka pynhun i jingkwah ko. Nga ïe eh ka ruh im ïa don hi. Tang ka wan kwah ki te ki rong pyrthai. Ong ko ïa nga lada men ïoh. Lada ym ïoh hapoh kine ki taïaw. Lada ym ïoh u pan te ka ram, lada ym ïoh na ka bei u pa, ong ko ïa nga u ïa lait noh i. Ïoh thoh ko da uwei u bru. Dei u ïa pyndap pynbiang ïa ka. Hon pia bha ite i phone hun me ko ïa lait ap me. La shi katto ka snem wa rep ïa chong sah u ka. La ar snem katto. U ïa lai u ka leh la soo san snem. Ym ju pyrkhat ko i por wa dang sdang ym ïa ka ne. To pun ki im ïam bha ite leh. Test ne. Sien pyrkhat em em kwah u ïam ne. Tang pyrkhat ada chikat itu ki snem re lai. Kat itu im ïa e ka. Mam kin karu kine. Sien pyrkhat em em kwah bun jingmut jingpyrkhat ha me. Tang ba pyrkhat ai wi ne. La chikat tu ki snem wa ïa lai u ka. Mam kin kor ki tang ka jak leh. Bha ite ym ïap sa e ka u thied phone ko. Hun ko ïa lait e. Ite daw ne bun jingmut jingpyrkhat o. Ka ruh toh wa man u khon wa duk wa duk. Ym ïoh pyndap pynbiang ka. Hun mi ko jngai. Do ang ko ite ke rong chi sngi.